Ka KSU Ranikor Circle hapok ka jinghelam u Vice President usamla Cyril Langte badu General Secretary usamla Orestar Langte mena ka khatsan tarik nailor arja arplai kila hiar benjire be ka SBI Ranikor branch ban lap bat sakhi dala dia halor ka jingtrai kam jong ka tega bank ka badan tang marwai ban sakri gi paj ba jong ka tega than kani ka jing hiar jurep jong ki KSU kala long hadin bala mi ka wai ka video ka bala yo ring dor naga CCTV jong ka SBI Ranikor branch ha ka ba ka jinge kni rung jong ki paj ba ha ka tega bank kala long ka bi kai ban pet hakaba bun lagi spa ngot kibri kila turkan san bat wat unong apara jong keteka bank ru ula jan sa ayu agi pat ba hadien ka jing kendo yo branch manager jong keteka bank ka seng kala lap shibun ki jing duna jong keteka branch hakaba ki nong tray kidan tang hnru ngot kat ba ki snong ki be dei kam bat keteka bank kidan hado shispa san post nong nalor ka jing bam biang kalait bat ka bakong santam ka deru ka jing bam biang network ka bala pendeko shikat dei ka kom tray kam jong keteka branch hapo Ranikor kaseng kala penpau bakala idon kam susu ban khambon ki bang hakate ka than namar kum bakalong menta kani ka bang ka bala don kam la su ban ai ka jing sakri ka bapaka ya ki pat ba hakawai pat kalyang kaseng kala kentu yo MLA ka than uba Pius Marwen bon phai khmat lam saki pat ba ki be ya kendu ya kani ka jing e man la kasngi KSU Ranikor Circle haka jing edon lang General Secretary jongka KSU Ranikor Circle hadin bangila yo iya ketua ka jing hapok sosial media ya kejing jiang ni hapok SBI Ranikor ani hapok Bang Ranikor ngilawan ban jurip hidala ki jong ki khmat ba kumno karukom trikam hang ni hapok ka Bang Ranikor ba haduk katu ka jing kelumar ka jing ayu jong ki pajba te nak liang jongi ngladep ya kendu ya bran menijar hang ni te bran menijar ru lai thu yang isibun ki jing ki ba ya kendu hang ni hapok Bang haduk bagi senong kidon haduk sispak senpau teli ki senong te kajing trikam ngalor bakadon tangkawai kabang te kajing trikam ru kala sitom haduk kata-kata bagi ya kenduk gini kinong trehang ni nomor nalor kata ki staf ru kidang duna ta nang ta kabor network internet ru kadang duna te nang ta saki kum ki kenja connectivity melak ban ong nok ba kum ki light ki ayu kilak ban pending nok apa ki pajba kidang yang lan kidang ayu untuk kalak ban sangai nok kerkom trikam te nakal yang jongi ngikwa ban kentu ya ibor badai pet ya kene kabang bala kumno kilak ban phai khmat lem sangi sane ki than bordar sini nomor ni don sibun ki jing ka bayade bat ka rukom ya trikam hane hapo bang khamtam ki than sini ki nong kandong ni haba bun menta ki don ki bami kini ki skim bat khamtam haba kadon menta ka sarkar ka penmi ya kini ka baong ban link ya Aadhaar nombar te nakaliang ki pajba ki sim jing sibun bat khamtam nang ne na po bang hi no treng ne ki sim genjar du kata-kata nomor kumbang ilai kenduk bat ubran menijar menta hi ko ban kentu ya ki we ki jat bang bala kumno ki kwa ba kin phai khmat lem sekini ka jaka pati area jongi ba lakumno ngi ban yo sakawe ne arteli ka bang namarkan khamsuk yaki pajba jong kadong kathan jongi sini ba khamtam susu ngaban ba sasisin ba kumunong mikmat jongi lakumno ude ban phai khmat biang ude ban phai khmat ha kane ka dong kathan jongi markisnong ru kilabun lakumno ladang ila ban don ar nilai teli ki bang kan khamsuk susu yaki pajba nang susna